Ki nongshong shnong ka Pomura ki la rah kti bad thap kti shai kum ka jingmynjur ban buh ïa san tylli ki wine store ne ki dukan kiad thymmai hapoh u pud u sam jong ka shnong. Ïa kane ka jingmynjur ki paidbah ka shnong khlem don nongpyrshah ka la long ha ka jingsngap paidbah kaba la pynlong mynta ka sngi ka 4 tarik Nailar 2025 da ka bor sorkar ha Dorbar Hall ka shnong Pomura, East Khasi Hills. Naduh ki samla, ki rangbah kynthei bad shynrang ki la pdiang ban buh wine store khlem kano kano ka jingpyrshah. Shuwa ïa kane la ïoh shuwa ïa ka jingkren na u officer ka tnat excise halor kane ka kam bad kumjuh na u sordar Bah Lambhalang Nongshli kiba la pynshai ïa kane ka jingthmu bad ka nongrim jong ka jingai jingbit ban buh dukan dkhor ne wine store. U sordar ka Pomura u Bah Lambhalang Nongshli u la ong ba ka shnong ka la ai jingbit ban buh ïa ka wine store ka dei ban pynmih pisa ïa ka shnong. Haba kren hadien ba wai ka jingïalang, u Bah Lambhalang u la ong ba ka shnong ka la don ka jingïateh soskular bad kiba pan jingbit ba kin siew 10,000 kawei ka wine store man u bnai sha ka shnong bad ka la ai san tylli ki jingbit ban buh wine store ïa ki trai shnong suda. U sordar u la ong ba mynshuwa ka shnong ka la pyrshah ïa ka jingdon ka wine store hynrei kam lah ban ïaleh pyrshah bad halor kane ka nongrim ka la rai ban ai lang ïa kiwei bad ka jingïoh nong ne ka jingduhnong ka shong ha ki nongdie. Ha kajuh ka por ong ba ka shnong ka sngewdei ba ban ïa kaba kharoi ki dukan ar nombor ne dukan die kiad be-aiñ kan bha ba ai beit ïa ki dukan shi nombor kiba long aiñ. U la ong ba ka shnong kan kyndang noh baroh ki dukan ar nombor kiba die kiad be-aiñ hapoh u pud u sam ka shnong khnang ba kan long kaba khuid kaba suba ha kaba ka jingdie kiad ka long tang katkum ka por. Halor ka jingdon kiba pyrshah, u sordar u ong ba ka shnong kam beiñ ïa ka jingpyrshah jong ki hynrei kim dei ban tukla ïa ki kam shnong kam thaw ïa da ki briew kiba nabar. Ne kita ki jingïarynti, to ïarak te ba i kyrshan ïa ka aiñ kaba ngi la dei rai. Ïa ka rai kyrshan ïa ka rai la jong ïa. To ïa. Ka local public opinion kaba ki ong katkum ka ktien office, sngi paidbah ngi ong public hearing. Te kaba ngi ïohsngew mynta sngi ka long ka dei halor ka rai jong ka dorbar shnong kaba la long ha ka 17 tarik u bnai ba lai mynta u snem 2025. Da kawei ka sur ki paidbah ki la ïa rai ban pynmih fund ïa ka shnong na ka por sha ka por, mut donkam ka jingmih kaba long stable, ban ong da ka ktien phareng. Te ngi la ïa pyrkhat ba katei ka jaka shatei ka la don lypa kawei ka wine store. Te ka mut ngi la ïa pyrshang ha ki por kiba la dep, ngi la ïa pyrshang, ngi la ai jingthoh sha office ruh pynweng noh ïa katei. Hynrei hadien ba ngim lah ban weng, ka mut ka don sa tang kawei ka lynti namar ka la don lypa kawei, kam don jingmut shuh ba ngin khang. Ba ngi plie sha ar lai ruh ym lei lei shuh. Ka la wan hajuh hi. Te ka jingthmu ka jong ka shnong hi jong ngi ka long ba ynda ngi la lah ban plie ïa kitei ki wine store, la plie kine kiba mynta, kitei ki dukan ar nombor nangtei baroh khoit ngin weng noh. Khnang ba kan long beit kaba khuid ba suba katkum ka timing. Ynda la kut wine store ka mut kin ym don shuh kitei ki dukan ar nombor. Kumba ki i mynta, hooid, ka long shuh ba palat nangtei, ngi ruh ngi sngewthuh ïa kata. Hynrei ngi banse namar ba ka dawa ka kam. La ïa sakhi da ki khmat la jong. Ym don tang iwei tang iwei ruh ban pyrshah ha kaba ïadei bad kane ka local public opinion, ba dei bad ka wine store. Ha kaba mynta ka sngi ha ka jingshisha ngi la ïa pyllait na ka shnong san ngut ki trai shnong. Namar mynta ha kato ka dorbar kaba long ka mut ki la ïa ong ba ki don ki trai shnong ki pan san tylli. Ngi la ïa jied, ngi ong ban ai tang ar tylli katkum na ka miej jong ngi. Hynrei ki paidbah ki ong beit ba trai shnong suda ym lei lei, ai leit baroh khoit, ka shong ha ki. Ka shong ha ka kamram jong ki kumno kin leh shapoh office. Ka shong ka jingstad jong ki, mano ba ïoh, mano bym ïoh. Te na ka liang jong ngi hi, ym don ei ei hi ban ong ei ei. Te tang kawei ka jingai khublei ïa ki briew na ka excise department kiba la wan ban pyndep ïa ka kamram ka jong ki, ïa i sir BDO jong ngi ba long magistrate ba la bun kam bapli ban ïaid sharum shaneng. Khamtam kat u ba heh duh, u ba pli dei ban shong aram, hynrei ïaid sharum shaneng, bun kam sharum shaneng. Te nangta sa ïa police department, fire department, ngi la pynbun kam lang ïa ki baroh. Namar ka long namar ka kam jong ngi la ïa bun kam lut baroh baroh. Bad khamtam ruh ïa phi ki press, ki media, ki ban pynsaphriang, ki ban sakhi ïa la ki khmat bad ban ïoh ban pynsaphriang kine ki khubor sha kylleng kylleng kiba ïohi kine ki khubor. Tang kum hangtu ka long beit 10,000 shi bnai kawei ka wine store. Halor ka jingpyrshah jong ngi ngim don jingsngew. Baroh ki don la ka jingsngew. Ki sngew ba ka bakla, hooid, ngim lah ban beiñ ïa ka jingsngew jong ki. Hynrei ka long tang kawei ka long ba nga wad la ka dei kaba bha ruh. Hynrei ban leit tuklar ïa ka kam jong ka dorbar shnong kam dei kaba bha tang kata. Hynrei ki don ka jingmut jong ki, ngam beiñ ïa ki, ka jingthmu jong ki ka dei kaba bha hi. Ban pyrshah ïa ka basniew, ngi ruh ngi la mad ïa kata, ngi la pyrshah ïa ka basniew. Te nga nang kitbok kitrwiang ïa ki ruh ba kin nang ïaleh bha na khmat nangne shaphrang, kin nang ïatrei kham bha. Namar ka imlang sahlang. Hynrei ym ban tuklar pat ïa ki kam shnong kam thaw jong kiwei. Tang kata hi ka message namar jong ki. Nangne na shnong, hangne shnong jong ngi hi ym ju don seng bhalang. Te kito kiba pyrshah ki dei ki HNYF nangtei napoh Mawryngkneng Circle. Kaei ka daw ba pyrshah ïa phi? Ka daw pyrshah sha ngi ki shnong ki khlem wan mih. Ngi shu ïohi tang hapoh social media. Lada ki wan ban mih sha ngi kumba ngi la ïoh ban ïakren. Haduh mynta ruh ngim ïohi, ngi ïohi tang social media. Bad mynhynnin ruh nga la ïohi ba ki la circulate ba kin ïaid rally na Mawryngkneng ban wan tur shane, ngi la ong lei lei ki mat ïa wan. Ngi ngin pyndep la ka kamram la jong. Ai ïa ki ba kin pyndep la ka kamram la jong. Hynrei kumba ka long, ym shym la ïohi ïa ki ba kin wan. Rah ka wine store, ka jingsniew ka wan, hooid. Ngim lah ban len ïa kata. Hynrei ban ïa kito ki dukan ar number dang lah ka wine store. Ki briew ki shim ki rah noh. Kito ki dukan pat ki shong ïa dih hangto, nangto ka mih ki jingkulmar bapher bapher. Ïa bun nia, bun ktien.